Kading kaba shyrkhei bha bat kaba Klang kalabam do iki bynta jong kawei ka khlaw Shnong Domsohshan Nongkasen Eastern West Khasi Hills District hinin Sngi U Blei kaba kani kading kalapur sted bha Shaduh shajan basa ki briew kabadon haduh de ki phew tylli ki ïing hynrei da ka Jingmih ki Paidbah lala banyada bat bantem ye kani kading kaba Klang. Katkum ka jingiathuh Secretary Shnong loong bekani ka jingjia kalajia kapor kumba shiteng mynstep jong ka Sngi U Blei kaba kani kading kalapur sted na ki bynta basharum jong ka tega khlaw. Katkum ka jingiathuh Secretary Shnong la suba bakadaw kala bandai na ka jingwan ki briew ki bawan ban shongkai harum ka tega jaka bat loong bamarsin mi kita ki briew ka saklang kading. Ulai thu bakani ka jing Klang kading kala shimpor baha bantem tat haduh kapor shibaje no phai sngi sala bantem ya kani kading kaba la iada jubor ya ki ïing kisem da ki Paidbah bat kani ka jingjia shim la don manu ru ba mensa shu loong mana kaliang ka Shnong kila persang ban wat ban thokit iki briew bayat bayeng hynrei shim la lap ya ki briew ki bron kti kani ka jingjia. Oh ni. Saya kat merat ke kejang ni.